kakam le ran shisha ya kinol kai ka Spain nin kamet unong apkol jong ka Cabo Verde ulapan kiwin shisha ya kinol kai ka Spain nin kamet hadu bam la ka Spain ban penlim ya kana ka tim Cabo Verde kublai pi baru ki viewers bar ki subscriber jong ka channel sama subscribe ni yo shushu ki update ki bade bar ka FIFA World Cup na shakmat kumta hatu pila thong pisa ya ka Spain nin kamet lada pila le kumta te wat le biang ya kane jing bakla hakasin ka babut nama tolok ka jingya le kai nin kamen kalapan kendit ya ka perthai baro kowe ka tim ka bahe kum ka Spain kabala jobru ya ka FIFA World Cup haka history Persia ya ka Netherlands house nam archar chpyo kampui prakhat setia ba kum kane kanje ya ka Spain hanin kamet ka tim yaleka jong ka Cabo Verde ka yakun Persia ya ka Spain kane ka tim kade ka tim ka barit bha bat ka jingdon briu jong ka baro ka we kari jong ka kalong tang san lak arbe kundai hajar rius pangut bat ka ba pendit kalong ba kane ka tim kala draw bat ka tim ka ba he kum ka Spain ka Cabo Verde ka de ka ri deulin nong bari jong ka Afrika bat kala ya simenta ha ka sin ka benengkong ha ka FIFA World Cup aracara tunru bad kala pen iya ka jingla aban yale kai bha ha ka jingale kai ka benengkong hi bad kala la aban apan draw ya ka jingya khun bad ka tim ka bahe kum ka Spain kane kalong ka kam ka bas ngau sorong ya ki briu jong ka Cabo Verde ka Spain kala le ka to kane ki jing bakla ha ka por ba yale kai kine ki jing bakla kilong ba kila shimsting shisha ya ka tim Persia kila bu ya ki nongele kai batbit jongki ha ka receive bat kila jet ya ki to ki players ki bam nang ban yele kai pha haba ka jing yele kai kala jankut ka Spain ka penmi Hamadan ya ki nole kai batbit jongka kataru haden neo peu menit kan mentoy ayu ya kane ki nole kai kum u Yamal bat u William JR kila deban penrung haden ke second half hanin kemet ke Spain kala shimsting ban kumta kam shim lala ban pelem ya ke tim keba khamret kalong ke kam kebas ngaule rain shisha ya ke Spain ladengnya kran shipang unong up kul jong ke Cabo Verde te utbit shisha unong up kul ke Cabo Verde ulapen im yala ke tim dakaba safe ya ki kul punsin une unong apkol jong ke Cabo Verde ru ude hok ban yo ya ke burom namar ba ulapen long ya ke tim ban draw